ngai pi set pi klan pha te ngade tis dalin ngi shonga sa ha yo pum laklai te hakane ga por government ta ngadon ban krishan ni ka we ka film khasi ka bala ai ka teng ke aging it ka ba ansa pen ina shen habijus na ma ha shilong ha ka khatwe tarik mentaw panai ha kapor khatwe beji mestap bat al beji wasan beji janmit te na kaliang ga jonga ngadap daga cingkemen ka ba kraw hado kata-kata bangan sayo benet pet jaga ni ka film mo ka bangala angnot bat ju akmi lenti kham selam menta bang balano bangan yo benet pet jaga ni ka film te hakani ka kenti ka ba menta ken haka khatwe tarik ka ba menta nga sayo benet pet jaga ni ka film ha biju sinama ho shilong te nga khot nga welem ya phi ba phin sobha banwan bani ka shan lang jaga ni ka film ha ka te ka sngi banwan bani shim mentalang ha ka te ka sngi te ho oi mas yo iya ka trailer to bat kum churu iya ka musik video nga adap daga cingkemen ka bakrau ban ngala long la kende ba kam sim bat ngala don gen kita ka cing trang bat ke cing angnut ke jonga balano ngan yo ban nek pet ya kene ka film mo te ha ka khatwe tarik ke menta banai ngan sa yo ban nek pet ya kene ka film te na kaliang ka jonga ru sngo comment ado kata-kata ban nga kerparu ya phi ban phin sobha ban wan bani shi mentalang ban sakhi ya kene ka film habang apet ya ka trailer bat kum churu ya ka musik video ka long ka basa tanat do kata-kata bat khamtam ya I aktor mo ha ilong I ba bhabreo hado kata-kata bat kum chu I actress ru ban ka lapin itanat yang ashibun bat kalapin kendek mesim yang hado kata-kata ban ka lapelong yang ba ngandon kata kacing terang mo ba lanu ngan yo panet pet no ya kene ka flip te na kaliang ka jonga te hakan he ka por ka bamenta ngakhat ngawelem ya phi ba phin sobha ban ya ka shanang ya kene ka film ban ngakarpa ru ya phi ba phin sobha ban share like and subscribe ya kene ka channel albat kumjoru ba phin wan ban ka shanang hakate ka sngi ban sakhi ya kene ka film khubne shibut